tarung nang ile kai football nang nyak cycle nang ile kai ki wig sports ki ba penmelan ile de laj na ka kam ka bang itre snow kitram shibun ya u minister u ba dei ban bat u ba de bat ya ka transports u balala ban yarab ban ICT gediang man kti kamon bot basngap bot ban le iki kam ki ba dei ba kam sports hang ne ha constituency ba khamta ma kharang ni na galiang snong ni la ya le kat bala ban aimen sim ya u emily jungi ni sngo ban ai khublai shibur ru ifi saraning la yos ngo ye kerteng jong pilas lam ha al smudur taw sarari bolong hum shaina tra godan kitman bolli boy khan boy mo kidan arut ki sarani ni khamlong khawi khami kop shaina stai dang wa ki kamba pe deni barani bar boy ha jongsha Kulisi hajar ngo ba pilawan thong ye uni usambai jongene ka school ka kharang schools of martial arts kono kono school ngidai ban penslur nama kidai kini ki keper ki ban hikai ban penhe pensan ni ki longdien ki jongi ngismo ban penslur ya kini ki nongsengi kini ke school ki baidon bentalang hakene ka jingdon jongene ka school hangni but ru ya baro ki baidon kiti nadin man ahmad ru ban penong ka gom bakalong menta kajingdon kam jong ke discipline mane gom lapatai isarani kadai ha ka self defense ndrei ngapat ngong ha ka jingi i jonga ka khamdon kam shu shu ing ki khasi kadai ka self discipline ka ba nginla ban control ya ka mind ya ka ktien ya ka met jongi ha ba ngi don ha kano kano ka benta hano no ji kendu kadai ka self discipline ka ba la ban ai boringi khambun sien philap ba bona ki khna khasi jungi ki bala pa sakhman ki ba adab me bala adab ki jimpul ya kerkom kren ya kerkom ya kerkom mapin ya penyedai ba ki priyo rukum jo but nganget ba kini ki hebaren ki ba lami sakhmat na snong jungi ki bala yo medal wada ka state level ro kene kadai ka jing aimen siem ka bakrau ngan chue thu ipi nei bang apen rem rei ni lai le kai football la boro sirta jonga way state player na nei na kharang rum dan re nei ni dan ki stadium ni dan ki ball le ki jersey la shio ko bawan na mali pan jersey ya pan ball ya pan ki nei kita henrei kita ki ban ra medal hasnong na ka football nampak chukam lap le haka ni ka juk menta khamtam ha ka ba ngai pet pendapet ng baki TV punya iba ka football baki ki team sports ka met ka phat jong ki khasi jongi kami ha ban la ka baki pini khamnyar ba phinla na ki manipur ki don hadu athongot ki bela ka ha ka ASL football ka national league ndre na megala nang la ban nyu ar laingot ki don ka we ki disadvantage ke long bangi redman but sa ka we pade bangi sting ndre ni ki martial arts sports mo yong sarani kene ka ai lat ya ka jinglong ka met ka phat jungi bangin kiu sprang but nganget hiru ba ka jingwan jong ini ka school ki paret menta ini school of martial arts ni hakoi ka sni lang ba ka jing ye train ka jong i ba bante dor ko sports minister no mi kmat jungi ba le si hakoi ka sni nindon sa ka university of martial arts ni ma bante mar ka ni de ka jing sang ka paret but nang ni sakmat ni hapani kiu Berkuma putih bagane ka wushu kadai ka Olympic sports kapa ndai ta hamai galaya India ndai kadon kalat kapa punya kunwat ha ka Olympics berkata kadai ka hakiwi ka associations ki bang idon ha ka MLC ngi saya keren ni kata ba larang ni lekai ngin ha bani lekai berpek ya thongsat dei sajingai hagoi ka singi nga kerman ba kini kinong ni lekai sports na kharang kila ban mi khmat ya ka re India ha ka Olympics Batai ini bagian kendian kulish play